Ki nongïalam ka Raid Nongtung ha ka 9 tarik u Nailar 2022 ki la ïoh ban pynpaw ïa ka jingangnud jong ki ha khmat u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya, Conrad K Sangma, kata ba ki 18 tylli ki shnong kiba dei ban hap ha ka jingïapynbeit pud ha ka phase 2 ki dei ban don beit sha ka jylla Meghalaya. Ka Raid Nongtung bad kitei ki 18 tylli ki shnong ki hap ha ka jaka ba la ithuh kum kaba don jingïakynad khappud ba la tip kum ka Block 2. Nalor ka Block 2 kin don sa san tylli kiwei pat ki jaka kiba hap ban ïapynbeit pud ha ka wat ba ar hapdeng ka jylla Meghalaya bad Assam. Da ka jingsngewkmen ngi wan hapoh jong kane ka jaka ban ïakynduh ïa u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya ha kane ka sngi. Ka dei ka jingkhot jong i ïa ngi kum ka Synjuk kaba ngin ïoh ban ïakren, ban ïa discuss na ka bynta kane ka phase 2 kaba dei ban pynbeit noh ïa u pud u sam. Te na ka liang jong ngi ngi wan ha kane ka por ban ïakren, ban ïasngewthuh jingmut bad i ba kine ki 18 tylli ki shnong kiba hap hapoh ka Block 2 kum ngi ju tip baroh shi katta. Te ngi la wan ruh ban pynbor, ban kyrpad ïa i Chief Minister ba in shim ban ïakren ba kine 18 tylli ki shnong kim dei ban hap shapoh ka jylla Assam. Ka dei kata ka point kaba nyngkong kaba ngi kren. Te kaba ar ngi la kren na ka bynta ka roi ka par, ka scheme, ka development. Te i Chief Minister i la kren shai ba na ka bynta ki development baroh naduh kane ka por kaba mynta na Meghalaya ruh ki dei ban ïaid shait shait. Ka bor police Assam kim dei ban pynwit ban pynthut na ka bynta ki scheme kiba ïadei bad kitai ki shnong kiba hap hapoh ka disputed area, kine ki 18 tylli ki shnong. Te ka jingïakren jong ngi ka dei ka jingïakren kaba sngewtynnat na ka bynta jong kane ka por, te ngin ap namar ka jingkular pat jong ki ka long ba shen noh mynta ngin sa pynbeit noh ba ngin ïa pynbeit noh ïa une u pud u sam ha kine hi ki khyndiat sngi kiba mynta. Te ngin ap sa tang ïa kata ka por. Te ngi i ba ngi kyrmen ruh ba kane ka jingkren ka jong ngi kane ka por kan ym long ka jingkren kaba lehnohei. Ka long ka jingkren kaba lah ban wanrah pat ïa ka jingjop na ka bynta jong ngi kum ki nongshong shnong kiba la ju ngat ha ki por baroh, ha ki jingkordit, ha ki jingkhuslai, ha ki jingshah ïehnobeiñ ha kine ki sorkar ki jong ngi. Te mynta ngi la kren da kaba shai, to ngi la don lang, te ngi la ïoh ban ïasyllok ïa ki jingdonkam baroh, te ngin peit pat sa ka por. Bad na ka liang jong ngi ngi la kyrpad ruh ba katba ym pat lah ban pynbeit ïa u pud u sam, ngi ong ba sngewbha ban ai noh ïa ka police camp shatai shapoh border area. Te i Chief Minister la jubab ba ïa mynta hi namar ba ngin ym ïa pynbun kam shuh. Te ngin ym ïa kren shuh ïa kita kiei baroh, te ngin ïa shim noh beit ka kam ban pynbeit noh ïa u pud u sam. Te ngi la ïa kut noh tang mynta. Ki dei ki shnong Khasi, ki dei ki shnong kiba don hapoh ka Raid Nongtung. Ngan shu batai ïa phi kumne, namar ki spah snem kiba mynshuwa ka dei ka shnong ka shu buh ka shnong Ummat kaba dei ha kjat duh jong kata ka 18 tylli ki shnong. Te ka dei pat ka nongbah jong ka Raid Nongtung. Phi, hapoh ka Raid Nongtung ka don 34 tylli ki shnong. Te 34 tylli ki shnong, ngi don hangne ïa u Syiem jong ka Raid Nongtung. Ki don 34 tylli ki shnong hapoh ka Raid Nongtung. Te ïa kita ki 18 tylli ki shnong pat la shah khat shah knieh noh sha ka sorkar Assam phi. Te haduh mynta kumba ngi tip haduh kane ka por ka mynta lei te ki la khot ïa ngi kum kita kiba hap hapoh ka Block 2. Ka jingshah kine ki 18 tylli kim hap ha katu ka Block 2. Te ngi wan bad ban kren mynta ka long ba ka jingkwah jong ngi ka long ba kine ki 18 tylli ki shnong ngi kam beit ïa ka ba ka dei ki shnong kiba hap hapoh ka Raid Nongtung, hapoh ka hima jong Syiem Khyrim bad hapoh ka jylla Meghalaya. Te tang kata ki jingkwah jong ngi namar ba haba ngi phai lada kin pynhap ïa ngi sha Assam ngin tip shano namar ngi dei ki ka culture ngi don sha Khasi. Ka ktien ka thylliej ngim nang ban ïakren bad ki. Te bad ki kam ki jingïadei bad ki ngim don ki jingïadei. Te ka buh ïa ki jingeh kine ki paidbah nongshong shnong. Te ngi wan halor kata ka nongrim namar ngi dei ki Khasi, ngi dei ka doh ka snam Khasi. Te ngi kwah hi ba kane ka jaka kan wan noh shapoh ka jylla Meghalaya. Tang lada phin kylli ka long ba kane ka Raid Nongtung kumba nga la ong duh mynshuwa ba kane ka Raid Nongtung kaba don 34 tylli ki shnong, kane ka la don da ka register, te ka register kaba la dep register hapoh Shillong naduh ki por ki mynshuwa. Te sa kaei pat kaba ngin ong ba ngin ym don ki kot ki sla namar haba la dep ban register ïa kane ka ïa kane ka Raid Nongtung hapoh court ha Shillong, te ka mut ba sa kaei pat kita ki kot ki sla kiba dang donkam. Phi ngi ïakren baroh shi katto ki briew ki ïakren ïa kata ka Block 1, Block 2. Ki ïa pynshai, ki pynsngewthuh bakla ïa ngi ïa kata ka notification kaba 13 tarik April 1951. Ngi ngim sngewthuh shuh. Te ngi mynta ngi wan beit hangne ba la kumno kumno katkum kane ka hok nongkynti jong ngi, kine ki, ka jaitbynriew Nongtung kaba don 12 tylli ki jait. Ba lada phin poi, ma phi baroh kiba kwah ban tip ïa kata, lada phin poi hangtai hapoh shnong mat ka Raid Nongtung ka dang don ïa kata ka mat nongkynti kaba long kita ki 12 tylli ki khrum jong kine ki maw kiba thep ïa ki shyieng jong ki baïap mynshuwa. Ka don hangtai hapoh shnong mat. Te sa kaei pat kaba ngin pynshisha ïa ki sakhi sabut. Register ha ka sorkar Meghalaya ngi la dep. Te bad kita ki mawbah mawsan kaba ki longshuwa ki manshuwa ki la buh da ki spah snem ki manshuwa ki la don, te sa kaei pat kaba ngin ai pat ïa ka sakhi. Ka dei kata.